Balay ngiduk ngi keduk. Balay nginang hiar kakayi kapateng. Balay nginang hiar kijing pulih. Balay nginang hiar ka akor kaburam. Bat balay nginang hiar kedan hakalong beriu kaman beriu. Bat kata kadi kijing keli. Kabapin ya ai ke jubab. Bat kijing jubab jonga pat kadi kaba. Ya kajila jongi lawan penbena da ka Indira Gandhi ha kaba nilayo ya kajila kajongi hak arway terik Januari kat kandai spa anyo puar ha kaba la rakhi hang tai Apollo ground ha kaba kipat kinong sinong jong kajila Meghalaya laiwan ya lum ban ya sngap ya kita kijing penbena kita kijing ai jing pensyai daka sarkar pedeng ha kawalawan daka Prime Minister ka Indira Gandhi kawala pensyai ba ya kajila Meghalaya la ai la kajong ka Legislative Assembly bahkan yo ala kijong kita kinong mi khamat ki MLA kabamot bat ya MP bat la kajong ka District Council ban yo ala kijong kita ki MTC bat hangta kalasyai ba ka sarkar pedeng kala ai tang ya kisuki dia kata syuki MP syuki MLA bat syuki MTC la yo hadu menta meneh bat la pensyai pat la hak sign pat ba on sa ai ya uput usam lingba kilometer ke paras pa parapusan kilometers banjo ya u boundary tat on dala depsiu ya ka Hydel project jong ka umyam ka ba ka sarkar pedeng kala ai kajing menjur da kajing mang pisa ka Amerika da kata katingka ka ba shispa arway krur baladan ya takadam syaka jela asam dikadai kata ka ba kaladon kata kajing tho ba ka Meghalaya tat on da kaladep siu ya kata ka jinglut kata kajing mang tingka ya ka asam kabalate ya kadam on sa ai ya uta uput usam kata kadai ka ba ha kata ka khalipmat kalalong kajing kendit ya kita kinong mikmat kijongi bat kadai kata ka ba kini kinong mikmat kijongi ki ba hadu menta ki ong ba kadai kata ka status ko ka ba ladak kendan chadien rumlong ladaya chakmat rumlong namal adai hadu kata kasngi ka ba kilad declare ka state Meghalaya ba lakamen ba yo ya kita kisuki bat la pendu men siem da ka balawang ya ka boarding dapan kentat no ya ka umyam project ka barang hap ka asam batat on the lasiu ngin sa yo ya ka jela ba pura bat ngin sa yo ya ka map kata ka dei la da phide ki ba start ku manga phide ban tip ha ei la tho ya kita balada kita ki ba ong banga dei ka biet ru ngan ran no syadien ngalong pen khre bangan ran no syadien bangan num keren shu ya ne kamat lada phi ong ba kani ka briu ka dei ka balat syathiet khli ka NPP bat bakani ka briu ka keren ya kamat ayu de ka dei ka bangalalong pen khre bangan ran no syadien bangan num keren shu ya kata lada phi ki pat ba phim don ka jing nang ka jing start phim don ka jing puli ba phenwat ha ei la tho ya kata bat nang tapan bat ba ka Indira kala pensyai ba on sawan ai da u Union Minister jong ka Home Affairs ya uta uput usam on dala depsiu ya kata ka project jong ka jela asam kabadai kita ka boarding jong kani ka umyam ka jongi titat hadu menta om simpat don shu kata kajing wan ai kajing rakhe hang ta pulu bangi la depsiu ya kata ka umyam om pat don kata ka keteng jong ta Union Minister ayu ubalawan sami uput usam bana kata ka Home Affairs om pat don jing tip ai ba manu balawan declare kata ka full statehood ya ka Meghalaya
Dikadai kita kabangi dang sa dum hadu menta bat ba na ai khubelai pat ya kani ka sarkar kabatat nadu bakalayo sngo ya kani ka jing pensyai ka jonga kalasai yaitu MLA ubana ka sora constituency ubala pensyai ba kani ka sarkar kalatrai jarjar da ka jing shirhem ban pen laj no ya ka jela na ka jing te merau kadam bat ba kila pensyai da iba itu MLA jongka seorang konstituensi ibala pensyai ba ladep penkuit riu teli kita kijaka jongki kaput. Di kata kalong kebadan kam ya ka sorkaru ba kati bakan dawan ra kata kajing rakhi pendan burum hadu ang tapulu ban khot ya utau union minister jongka home affairs uban wan declare no ya kata ka jing yo jela bapura bat ba kane ka sarkar kan dakhot kerpang ya kita kipat nyong song sinong jong ki khaput ki balaya sha ya ki jing ki bala do ya ki jaka bat ki balaya trei ringkat ka sarkar ki bala ai ka jing kersan ya sarkar bat ki balaya no senyang sya ka jela ka jongi bangin yo ya kata ka jela ka bapura tikadai kata ka ba ngakwa ban pensyai hang ni ba kajela jongi menta kaladon kam kirki ya kata kajing pensyai ba ilayo kajela ka bapura kanang ba kini ki project jong ka sarkar ka ba kadang wanra hakatu kesngi da kata ka sanpau hajar kelur ka ba ngin la ban pedeng ya kata ba kinu ki project jong ka sarkar ki ban shana ya kita ngindang la ban pedeng Henry nginum pat la ban pedang ya kita kinu ki project jong ka sarkar kiba lada kampat wanra ya utau union minister banaka sarkar pedang tang kata ngakwa ban yo sngo na ki komen jong kipat ba lada kipat ba ki kersyaan ya kani kajingkeran ka jongaru kamut ba kata ka sarkaru kan syashkor bat balada kipat ba kim kersyaan ya kani ka jingkeran ka jonga doai ba kata ka jela ka jongi kan yat da karam syirta ru kata ka de ka kamram ka jonga ngaladep na benta jong phi kipat ba kublai shipon